Halor ke Thmu, Sekar Jala ban penduk no ke Conservation Training Institute CTI Bernihat Riboy District bat ban penggelapat syaka-caka ban bo ke new industrial area lani ke caka ban penyang ke karkhana baper-baper kala penlong i lightly ke Shnong bagantop ke Shnong umper ampangre bat matchogre ban persyajur halor ke ni ke Thmu kumta na kalyang ginong elam jung ni Shnong kala thaur ke Joint Action Committee Haba hak arpo artrek na wieng acar apsau kala penlong dak cingyak pajba kabla sedang na pelaw ke yang Dorbar Shnong umper bat la pengkut CTI harengkat kecingrak plakat nol kecing pertabat persyak ya kecing Thmu ke sarkar hakani kasngi lai snok tilang dari kunun sang balang ki bakenthop ik Riboy Youth Federation RBYF Khasi Students Union KSU but Federation of Khasi Chantia and Kyrwoh People FKCCP Riboy District habakran sikilat patai kubor kinong elam mahkamat ke CAC gilaong bak sarkar kla shimrai hidladi ban Pynkynriah ek CTI syakawei pakacaka ban penlang pat kum kecaka ban bu ikar khana klam kecing tiplang gi Dorbar Shnong kabakani kalong kum kecimbom khan snap ni sunyo jong sarkar ya gi Dorbar Shnong bat shule dan bor hi dalade ka bangang ring mensim kajuk ka air ba piru piring denem day the same air what I am breathing you also you are breathing so why RCM he is not thinking about these small things why so from my side it really make me something to say no, that why he want us to die ukwa ingi bengenia dei ukwa ingi bengenia Ukwa ba mau unim ukwa ba mau insog ngingin yapken ukwa ba kane kamariang kan longo ba kalongum ne kakin thai kakin ka khamtip ba bani ki baro katip ya ka Shnong katip ya ka ing kasem ba katip ru ya kalawai jengki khun nakadaw ngayang ne kum ko kakin thai ngapnam jor ya ukon rat sangma belai ule kum ne nginom syaba UCM union yangi ngikwa bengin ya yang teli So we have to protect, it is our right, we have to protect this environment and the living atmosphere, and we see how beautiful this area is with the greenery. So we have to keep up that greenery all throughout, and we also have to live according to that and protect and safeguard our forest, our animals and our human life. So I am happy to be here to take part in this rally to protect our environment and to safeguard our life and the life of all the animals, birds and the trees. So we do not know what is going to happen, but we have to stand for our right. So we all are human beings, we have our own rights, we have to keep up that rights, and we will stand for that. Yes or no, my students? We stand for to protect, safeguard our nature. Haba ka government ka sarkar MDA2 ga jongi kale sop igini gikam namar gata ka daw kum kaseng ngi sngau khya ni sngau ba ngindu no ya kane ka ba long pengat ba ka plan jong ga sarkar himinta ka long Baya ka CTI on Pynkynriah na Riboy District sa East Hill District kabha ba po Shnong mau kanu hare ka plan sop jung ka sarkar kalong bahang ne po CTI ba manta onwan ra da ka ki karkhana lane kita ki factory bahe kasukya yangi kum gi try jaka gi try muluk hang ne ha ka ba nadu kasnam asijar ka khandai spa prapanyola set up ya ka CTI kabay Conservation Training Institute bad hapori boy jingi pat lasada pagasama rajar Pynpaw jing sukumen habang iyo kat kinay giding gising kajing pengat kamaryang ngikwa ba kane kanyaylong sa kumne namar kata ka daw kum gaseng ngikarpat siya ka sarkar bakam day banle nyok silyang khamat kaday ban khot suara ka rally lane daga public hearing ban pentep selipay ba ya ka Thmu jong sarkar hele abang yo jingle sop jong sarkar kapan jaumat abang apay kat kinay student gi kena school gibawan mentagas ngi
kia fight nam ta ka lawai ka future namar kata ka daw ni ai ka ketiga mon ka ketiga diang ka Jingpyrshah nang ta ka government kam dei ban syam yang ka senjam ka hukum kane ni sai ong bawat ko sarkar wat jumlin ban wang ding yo phlang bayap hadin mo phlang bayap un meding kan mi ka tedam bat ha ka tedam kan mi ka Jingkumar nakaliang ji kum niseng balang nyai ka Jingpyrshah ya higi trairi ki trai jaka hangne bangin ni don bat bi ngin ai ka ketiga mon ka ketiga diang wanam setting indo lengkar bat bi sarkar kuma sangut MLA gi don apo ri bhai bai jongi gi don sangut MLA nga ong sagi MLA jingi bat ka sarkar hi ba ka jubab kanlong ye bi hawajar arbufra lada bi ile ini kam ki banyon ki bayurot ya ka badai ya ka bomdai banyon ngin sa jubab bi osnem arjar bufra Haba thin pej bahagi ki sharp ka sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batai ye kamet namar kata haba thiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.